Ha kane ka video kaba mynta ngan rah shaphang u Satia da Mait. Kumba shait ong ki supporter lane ki nongkyrshan jong u Satia da u Satia Khyndup. Shuwa ba sdang ïa kane ka video, sngewbha ïa ai ka jingkyrshan ïa ngi da kaba phi sa ïa like. Bad kito kiba ym pat dep subscribe mo ïa kane ka channel ka jong ngi, sngewbha ïa ai ka jingkyrshan ïa ngi da kaba phi sa ïa subscribe. Peit kum kane ka video kaba nga pyllait mynta ka sngi, ki bun kiba ym pat dep subscribe mo ïa kane ka channel ka jong ngi, kiba peit bun kita. Sngewbha ïa kyrshan lem ïa ngi da kaba phi sa ïa subscribe. To mynta ngin ïa sdang noh mo. Shano u Satia u jah naduh ba khang ka jingïadul masi? Bun kiba kmen ïa nga kumta. Hooid, nga sngewthuh mo ïa kata ka jingkmen jong phi sa. Katno phi sa phi tmang ïa ka jingïakhun jong u Satia? Khamtam lei kito kiba support bha ïa u Satia. Khamtam mynshuwa mo, por ba dang pynleit ïa ka jingïadul masi, mar shu ong ban ïakhun u Satia, ki bna mo kylleng ka ri Khasi bad Jaiñtia. Naduh ba khang ka jingïadul masi mo, mar shu ïohi lei ïa kato ka notice ba la pyllait da ka sorkar ka jong ngi, la shu kynjah jlam ha kaba ïadei ha YouTube lane haei haei ruh, la shu kynjah jlam. Bun ruh kiba ong u Satia mynta u long kumno? Namar bun kiba ong u Satia mynta u don shaei mo, kim ju ïohi shuh ïa u. Hooid, nga sngewthuh mo, namar ïa u Satia mynta ha YouTube ym ju ïohi shuh. Lada u don ha sem ne, u don ha madan ban beh kai ne, ym ju ïohi shuh mo. Phi hap hi ban kylli shaphang kata. Ngan ong ïa phi sa, map mo ïa ngi ba ngim ïoh mo kata ka por ban leit ring ïa u Satia hapoh sem. Namar lah jngai ngi ba dei na East Khasi Hills District ban leit sha Jaiñtia. La kata ruh ngin ïaleh katba lah ban pyllait ïa ka por ban leit peit ïa u Satia. Phi sa ruh ai mo kata ka jingkyrshan ïa ngi ba ngin lah shuh shuh ban leit miet mo ki masi kiba paw ha kane ka ri Khasi bad Jaiñtia. Da kaba phi sa kyrshan ïa ngi, ngi lah ruh, ngi ïoh mynsiem ruh ban leit peit ki masi kiba bang kiba bang, khnang ba phi sa ruh phin sa ïohi, ngi ruh ngin ïohi ïa kata. Mo, kane ka video kaba nga pyllait mynta ka dei ïa kito kiba kmen ïa nga shaphang u Satia. Ka dei artat ruh ïa u Satia kumjuh, Satia da Mait. Khublei shibun.